Kajingja ka bapin ngosi bat pendeu mensiem kala jaha kathan kle maule ka bahap hanong ston ha ka baki spa teli ki singap kila sa sing suda namar kajingyap khlam kan san jong ki ngap ka bala wanra kajingdo nong ka bakraw ya ki nong ringap jong ka kathan kat kum kajingya thu jong ki katu ka ningot ki nong ringap katika jingja kala sedang nadu ka khanri tari ulber araja apun rio henry ha ka bas dang om samladan menu ru basngothu bakade kajingyap khlam Kilamut baga jingyap jong hingap kala bandai na kajing jor palat uslap bat ke eryong ni kajing kalakan san jong kasun benang. Habalai benjurep isya kita isnong bala syakta lalap babun teli ki jaka baki ngap kila syutia ling kata Ramadan mat ki babun ru kila kala jing bam yaki sembat ki sier. Don ru ki nongri ki bala hab ban tep no yaki ngap hapok kendo namar kajing tieng yok kajing yap kelam kan pur syaki weipat ki jingri. Kinong ringap menta ki khmi lenti ya kajing rap na ka sarkar bat na ki bor badai pek nang ban lap ya kadaw jong kate kajing yap khlam bat ban yo jing rap na ka benta ban pen ki embyang ya kani ka kam ka bala ai jing rap ya ki babun uba class stars im na ka snong clip mauli ula ong baha ka bas dang ula ken sting ya kate kajing ja nrei hadien baki ngap ha borok ki khat santli ki sing jong u kila yap lot ula sung thu ba ka de kajing yap khlam ka bashir khai te kalong ke ba so tenat ya ki baki long bol kloi ban wan kat bat ngi ban yakit lang haka shon ka bangi kum kinong rap ya kendo te kane ka jingjia kala jia nadu kumba sitayo tam tang bangim poi berkat mar bajur palat flap nginang mut ba u tlot ba u udon ka slap te nginang mut ba u tlot ka jing dum ka benang hare ndang pej beni apat ubami nakak singap uhap penban samadan kad bami uhap samadan te ngalapek ni ong ba yo brodon ka jing tngan ngalamut bang sumar kata re em kamdei itu badai nak ka jing pang namal kane ka jian adu ka khat ru tarik jong une ubnai maria dep katu kal er ka bajor katu kamit siblei bakawan katu kejing be jong katu nadu katu kesengi tamut kelas dang kane kejing yap jong kingap tenginang mut ong tharai ngim kamdei na kejing yap ngimut ba kadei ka kejing tlot kejing be jong kejing ayu jong ngap re menin kesengi ngadang lap ba ndang lepek kat uba ngayo i usu habet samadan te kine kejing jiang ndang ngapet sakatu koi ka singapat lepek najan mendon ngap ndapet cepok layab lut ngong kanet kamlong deng takeng ngas dang kendit ngas dang ajeng tip yaki kum yaki wei barok ngol ajeng tip tengwa ngas harai kane ndang ngalaya fun sane setai kine ki wei ki ba nang thi na pendeng dilon nang thi na sok mirit ki bari khambun ki bala kita ki bana pendeng dilon lai manakane balong kajing yaseng district Kidon bok ba kila supendap dak kaba kidi yak umngap kiyo ban psa ka jing yaseng yaki taki para nong wan jing yaseng para bangai ki wan ka sengi hakata ka jing yaseng namar ngala syu yak pen taulat lam manga ban wan ra ya uta uwei umalik ubadang te na po moklot bon wan thit ki umngap nang ne na po pendeng dilon te uta bawan pat ula syutit banyak kador lai spak san prau sau spak kabadang long bejro kumtu kabadang long kangap kabadang biang te imat de nakata kadau ba kila long kajing mentoi ka bakrau re hakane kajing long kunen da menin dang ala yafun pat ki ngakeling au ngap jang pilong kumno em ngap jang ile ladu alut uta we uba don kumba sanpo sing uta wei pat lai pusan te barok kita ladap so wei pat ubanang nena dong so mirit te ta pat udon kumba at pusan kumta uang te barok kita udon syuk te yang tak ngasang kedit op lang kede ka klam ngale nganang mut pa mde ka klam ngamut bakade da kawi pe ka jingpang te ngal ai jing tip ru syaki officer jong ka horti jong kayu ki ba ai kini singap ngong bakin ai jeng tip kino ki jeng tip re hadu mutai klam ai jeng tip ai
Hagawai pat ka benta uba Charles Carboni nagas nong pendeng dilon ula penpau ba house nam balada ula yo nong palat lai po hajar tingka nagajing di ya ka omngam Henry mentaus nam baro lai pusantali ki ksingap ki ba ulari kila yaplot klamsa shu wat tangkawai ru kebala penlong yu ban mat ya ka jingdo nong ka bajur ka lagi sarana du kini ki khatsan tarik mas sedang selap wan kini selap nengkong tina du ketu por mut sedang yap nengkong dim ngap sedang yap nengkong ne yang tung tang khat no iki khun sha ne po ong ne ka khndiao kun hap hang ne tang krat dong tu hang ne tep no ma ji khun ong saya bit ye yuai tao kham khlem man toy bit bai baro lai phusan dong bit bai se ka jing yap bit man ka sngi chat man ka sngi ale wan mene mit la thad di khun yap pe to la sier to no ka sier sam step thad di khun yap ba ro lai phusan tali gidong ngap muda cabam lut ka ngap jinjar ni tangan tan baro ni philek gumno biang halek pechat ti rum khnang ban phin ne ya ba ar ne so ba hi ne de ke jing nin man tlang ka klo long ne klong ne de ke jing ba de yap no ne ru yap no plan ne to net ngai ne ta le jing benut thì noไปทางne mo ka khun ngap ka yap lutไปka yap lut kum ne ka long man ka sngi ka long kum ne le ya waiไปdon setang ka dong sudah benang ne lai benai ne ngawan bu tang lai benai le tai ne ngawan bu tang lai benai ngawan bu da ong yap kham no pen ban te benut he pe jine ki khun yap we rum im shu se em siu dang we du kum ne ken sin la yap lut be Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki bataya kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat, bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.